Paralok, ka jingkop ka jong u Bah Ardent ha ka jingïalang ha Smit, ha kawei na ki jingïalang ha kine ki snem kiba la dep, kaba u ong ba yn ym don jaka ha ri Khasi Jaiñtia lada ngan khot ïa ki paidbah ka briew Hynñiewtrep ba ngan lum ïa ka jingïalang. Te ka jingïalang ban tur Secretariat ha ka 6 tarik kan dei ka sakhi ïa kata ka jingkop ka jong u ha kaba ïadei bad kata ka jingdon briew bad ka jingbun briew ka VPP. Te kaei kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah, ba ka jingïakyrkut ïa ka Secretariat kaba la ïawer da ka Voice of the People Party ha ka 6 tarik kan dei ruh ka jingtynjuh ïa ka VPP. Ka jingong jong u Bah Ardent ba u Conrad Sangma bad ki minister kin mad ïa kata ka jingbitar ka jong u paidbah. Hynrei to tip ba ka jingbitar ka jong u paidbah ruh kan leit sha u Bah Ardent. Namar ki jingkular ki jong u, ki jingïalam ki jong u ha kine ki snem kiba la dep, ha kaba ïadei bad ka reservation policy, ha kaba ïadei bad ka Article 371, ha kaba ki paidbah ka briew Hynñiewtrep ki don ka jingkyrmen ba lyngba kine ki mat kiba u Bah Ardent u la kular, kin ïoh ïa ka jingmyntoi bad ka jingïarap kaba khraw. Hynrei phew se kane ka jingkular jong u ka kut tang shu dep ka election MP, ha kaba khlem shym la lah bad MDC bad khlem shym la lah ban pynurlong ïa kata ka jingangnud bad kata ka jingkular kaba ki la khlei khmat u paidbah. Mynta pat ngi ïohi ki la sdang sei pynban sa ïa kata ki 10 tylli ki mat ha kaba ïadei bad kita ki jingeh bad ki jingjynjar ki paidbah ki ïakynduh ha kine ki sngi kiba mynta. Ngan pynkynmaw ïa phi paidbah ba ka jingeh bad ka jingjynjar kaba ki paidbah ki ïakynduh kam dei ka sien kaba nyngkong. Na ka por sha ka por ngi ju mad ïa ki jingeh ki jingjynjar, ym dei tang hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, hynrei ha kylleng ki jylla ka ri India bad ha ki bynta jong ka pyrthei ruh kumjuh. Te kum kine ki jingeh ngi ju ïakynduh na ka por sha ka por. Ha ri India ruh lada phi kynmaw ha ki snem kiba la dep, ka la don ka jingduk ka jingkyrduh kaba khraw bha. Hynrei da ka jingwan ka jong u Manmohan Singh, u Doctor Manmohan Singh, u la ai jingmut ïa ka sorkar ba kan pynlong noh, kan pyntreikam ïa kata kaba ki ong ka economic liberalization ha ka snem 1991. Ba dei na kata ka daw ka la sdang ban kiew biang ha ka kamai ha kajih, ha ka ïoh kam ka ïoh jam hangne hapoh ri India. Hynrei kaei kaba u Bah Ardent mynta u pyrshang ban shim kabu ïa kata ka jingeh bad ka jingjynjar kiba ki paidbah ki ïakynduh, ha ka jaka ba un long ba un ai ïa ka solution, u wanrah pynban da ka revolution. Kane ka long ka jingma kaba khraw na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong hangne hapoh ka ri Khasi Jaiñtia, lada ngim kyndit bynriew noh kum ha kine ki riew shim kabu kiba shu nang tang ban pynkynshoi na ka bynta ka jingmyntoi politics jong ki. Te nga ïeh ïa phi ki paidbah ba phin da pyrkhat, phin da puson, phin da pynshong nongrim ïa kiei kiei ki jingkren ki jong ki politician na ki political party. Namar bunsien hi ki jingkular bad ki jingkren jong ki politician ka shu kut kumto, kin ym lah ban wanrah, ha khamtam hangne hapoh ri Khasi jong ngi, ka shu kut kumto, kim lah ban wanrah ïa kata ka jingmyntoi ïa ki paidbah namar kim don ïa kata ka political will kaba skhem ban ai kata ka jingshakri na ka bynta ka jong ngi ki paidbah. Te khublei shibun, ngin sa